jingpule na shithi baningkong u Paulus bakhuid shaki kristan ha Thessalonica klanong baningkong khodi wei hadu san batra hadu shipo u Paulus u Silvanus baru Timotheus shaka balang ki Thessalonica ki balong ki jong U Blei U Kpa bar U Trai Jisu Khrist kajing ai bar kajing su ki phi ïaroh barabor ya U Blei na kabenta jong phi baro but ngi ken mau ye phi ha ki jingduai jungi namar ngi ken mau khlem pod akhmat U Blei baru kpa jungi ya karukom ba phi pen pau yala ka jingen bat phitre da ka jing it bat phi ai ne da ka jingkermen how try jungi Jisu Khrist ngi tepru ko para bala I da U Blei kumno la jied ye phi ka jingelap jungi ya ka gospel kamshem lawan happy tang da ka ktien suda Henry da kabor la le ia ka da mynsiem bakhuid bada ka jingkin du mynsiem bapura pitephi ya ka rukom im jungi hapadeng jungphi habangi la treina ka benta jungphi ka ktien jong U Trai kala bananam keleng na phi omtang ha Macedonia padha akhaya keleng ka thain baro la paunam ka jinge jungphi hadu bangim dadon kam ban ong ei shu kibriu na kitu kidong kilaya lap kumnu phila pdiang yangi ban kumnu phila phai sha U Blei na ki Blei thau ban shakri ya U Blei ba em bat bashisha bat ban khmi lenti na baneng ya Khun ju u ba u la pen mi pat na ki baya U Jisu ken u ba la pellan yangi na ka jingpitar ka ban sawan ka ktien jong U Trai kasam shispa sapo khandai kad khod I wei hadu handreu bat khandai alleluia to roi ka jingroi pathamai ha U Trai to ïaroh ya u ha ka jingyalang ki bangen to Israel un shatmen hala unong thau to ki Khun ka zion kin dek men ha u mynsiem junki to kin ïaroh ya ka karteng ju u da ka bashat to kin tem ha u da ka sing bat ka duitara da ba U Trai u ie yala ki briu kentiu buram ye ki batlot da ka jingjob to ki riungen kin hoi risa ha ka buram kin dem krup ban buram ya U Blei ka jingero ha kirmyang shentor bad ha ka kti ka waitlam ar liang serti pendep ya ka rai balatho persha yaki kane ka wanlam ka buram ha ki riungen chu alleluia ka gospel kat kum Matthew klanong ka baat fulai kat khod khatlai hadu ar khoar kordet ye phi ki stat ain bat ki pharisi arsa phikhang ya ka jingkhang ka himab neng na ki priu namar phi hi yarade phin omrung bat ya ki weiru ki bakwa rong phimsha kordet ye phi ki stat ain bat ki pharisi arsa phishang keleng kiri bat ki duriau ban pen kelan yam ya uai bad andau ula kella phi penong yu u Khun kadujok arsha palat ye phi kordet ye phi kinong yelam ba matla phi hikai lada ubriu usmai da ka temple omdon jingte henre lada usmai da ka siar jong ka temple udai ban pendep phi la ana matla kano ka ba kham kong san ka siar ni ka temple ka ben kan tang ya ka siar phi kairo ladau briu usmai da kaduan omdan jingte ya u henry ladau usmai da ka jin ai ka ba halor kaduan udai ban pendam katno phi matla kanu ka ba kham kong san ka jin ai ne kaduan ka ba pen kan tang ya ka jin ai u briu u basmai da kaduan usmai da ka bada ki jin ai halor jongka U Blei U basmai da ka temple usmai da ka pada U Blei U bashong hangta pada haba U Blei usmai da ka beneng usmai da ka khet U Blei bada uta U bashong haka ka gospel jong U Trai